Yaro try para banget bagi dia viewers kiba it ya jema. Tiga ni ka step kan ai fi ni ka kubor. Pat ki kitien gi banga kran nang ni. Ganoi pi kim dei ki banga syukran lat jen haun rei kan ni ka kubor. Kan penlong ye wei pi wei na pi. Bahkan ni ka step pi. Haba pi sngow ye kan ni ka kubor. Pinyo ka jinglat lot ya ka mensim. Kan ni kan dalong praktikal ka jing em jong pi. Kumbang ong para banget ngam keren nang ni tamban keren lat jen hau. Nga keren ki banga experience ki banga mat ka jing em bat pila ban pendan kami kini. Tetong ini sedang no. Taswa bang ini sedang tong ini pet. Ya kanika dang step perngap pet mata. Dang step perngap haleluya ya ro. Try tongan sedang no. Baru pi bapet ya kanika video kanika YouTube. So ada like, da share, da subscribe, da pen viral ya kanika marka long badan kamtam. Bangala da pang lupa nang ni mentaba kindan kinong syun jong ngaru ngam dan nong syun nong pingam syun ifi ai ndai kindan ki ba isi yang ki baju comments bamdai yang mo nganget banari nari pin sapet ya kanika video kan salong ka jingker ku ifi. Uji sukres uang tu i tagi balik snew fi i tagi basyun ni fi ma ti kani ka video ka dai syapang ka jing i bat kam dai ka banga syukran gum tun rei sasngap ha pet hadu bakut banga nakran ong itu ki baju isi nga ki baju ya tu kana lam ler ki baju comments bam dai ha YouTube ne ha Facebook nak tada ki ba penyas penra kana snew ya kerteng jonga eru Mailai, pet ya kan ka video pinyo jinglat lut. Pisa penan kami kan ni kalong pet ngan ong ifi. Syah kum ni mau ngir ngi jule kum tayo blay man syah bagi 4 kala ka bamot ma. Bat bon ki bang 4 kala ka bamot ki badang isi ublay ki le tau. Ublay jong ka jing it. Lala khlam mau ninum yo ya kan ka kasngi ma. Hari ki ba mani yo ublay am ki ba syun yo ublay ma ki ba isi yo ublay ayam. Anong pi kipendan kami ka kipendan kami ka sngi. Kipendan kami ki bau blay ula tau hi. Henry wat ka taru ki benyo blay. Te compare la pi ben yang aru pi isi yang aru. Snap ini video ka dina mentajong piru. To, ya sedang no. Ka daw ba ka ba pi ki viewers ba pet nang ni pidan ka jing snow si pidan ka jing kuslai teng pet man hakani khat sau terik mo kam tami khna samlang ni lani hiti bla dan tengaru khat sau terik pidang ele celebrate valentines pila ele comment play ma ti dan lai ki ba ele comment tamput ru khna samla hadu biki jat no ka jinglong sat ti jong kiru kinang mut ka tu ka dai ka jing it ka ba mo ki bale ai the lut rei pet menta tangkat nusi pila ya ma ya nia pila ya sngosi bat mentadai mendai syu la depression mentaru bahkan ni kadai nam tai fi ki blak dan kurim ru mo blak dan tengah dan na pedang jong pi ki ba mata de ki post nam ong pila e tho song kurim rei pisngo ba pimyo kata ka jing it ki kentai ki myo e kata ka jing it lani tengah umyo e ka jing buram bat ka pai sedu uput ba namar ba pimsngo hun pimsngo dap let yat kulumar man senrang ru yat kelim no ka kentairu namar bakam sngo mo kam sngo yo jingi kala yat bakalano ka yat kelim ne ki penlut no ki dam dei ka taru ki penlut i pet film jaklia ki kam dan de ka jinghun kani ka kadai nam ta ki kena samla ki bam yo jingi ne ki mi ki pa no idan ki khana samlang ni ki bamyo e ka jing yet na ki kemi ki pang la banong ki pisngop si bat teng dan ki bam ki poi shadu bandi penduat ki poi no si kam aurea ki poi shaka di drugs ki poi banle ki ai na dan teng da pim poi sataru pi poi banle ki ai pilet sang di parlok pilet banya ngabang ka basni pilet ya pilet kai sini stai tang ba pi kwa terang palat ya kata jing it terang palat bandap ya kata ai terang palat dan kiba trei haki kambalang ru nang fi
Kim yo kata ka jingiet nganong pi. Tekani ka video kadai kabang keren na ka practical experience kabang mat el di mga salak ban keren fi. Ring anong mla. Baka ni ka subject kadai syapang ka jingiet para banget ka jingiet. Kajing iit kadai ka borba ang fi. Palay ka problem makani ka pertai, problem makani ka society. Problem makani ka ki jing iit baro ki miem na marba o brio la ni ka brio. Dap da ka jing iit. Sngow ba u sya iit. Fi. Ki kena kelong ki bamyo jing iit na ki kemi ki paam kilong bitar kilong nang ban batai te. Te piru paramat. Lada pimpat mat kani ka jing iit ka basisa. Wala pila syakri ublay pila yumat ka jing pen ru nrei lada pim experience kani ka bang keren mentam. Kan bahai fi banyat kani ka pertai. To mentangan sim shwa nakaliang utnga le na katanga. Le sidan na pedang jong fi fila ya to syong kurim. La aslam ba. Andai pi sung tu kum ki kentai mau pim yo ya kata ka jing iet ta. Na utanga jong pi. Pim sung dap ru mdai le seu la ai fi ka jing iet ru. Andai pi kwa hadu ba pim sung hun pim sung dap ta. Pat fi sung si pi ku slai pi himat step pim dan jing keman pis ear. Mdai tang ba pis ear ni pi syap tiang ya kamar jong pi. Pi syap tiang ba kiwan si bun ki jing kruslai bat pimdan ka jing sok pimdan ka taka security ba mo kamtam ki kentai ki pet bahaya ka security pimdan ka taka security isin rang ru kumju pidan ka tengah pila le ki ai pisau pila ailot pila le ki ai ndrei pim snow ba ka buram ya pi pim snow ba anong kumno ma ba piyo e taka buram ba piyo e taka bat kalau filong lonely pim pila le ki ndrei kadan ni ai hado nut jong pi ba pim patla ban reconcile banong ba ngasuk akaman te dan ngong pi mo te pinle kom no hakani kapor kanir usngap ru kadai ki kun samla ki kalang ki ba ki kena samla ru ba pialang samla pi ya no way samla so way samla pi ya tia aurea no way jat ka jing em jong pi na mar blai pi kwa ai hado no jong pi ka ba pi kwa ban penhon pi kwa ban yun ri pi myo pilong empty menta pilong thli dan gi beri blong thli dan kini gi ba pet ni videos gi baran ka spa ka pau gi baran ka education gi dan ka en ri pilong thli menta ta pim dan ka security ngamat ong pim dan ka ta ka jing snow scam pet para bangan keren ni da ka jing snow scam na mar bangal amat ya kani ka jing it bagata ka dai ka jing it jong ublai taka de jing it blai hang ni baro te keren ni jing it blai ndri pila experience hadu utau put na keren ni ngakal if pila experience hadu utau put ba lada pihak baniat marwai lada ki kemi ki kpa jong fi ki parlok jong fi ki bahieng basam fi ki bir kanai se fi pisa bench ko pisa kan taj pilong piat marwai ngamong pet ki dan ki beri ki bayat marwai ru ki basak kan taj kimlong lonely ra ki balamat dengan jing it kim som num no Lani pi ai jing it ki wai ndrei yel di pi ai jing it ki wai wa la pimyo na ki pim sngau i ai pidan kum kata pila ai te jing it ki pila man ai jing it ndrei la da kim reciprocate pat fi lani la da utngal ni ka tengah kim reciprocate pat ka jing it lani ha ka ketin parang reciprocate mot ki ai ki pen pai pat pi kanum kata fi pisa kan ta pi kilek kom nom no ki insult pi ai ru pim sngau i ai Ani hajing train ru. Nah kerennya kata kajing it pila amat hadu ba pim sngau syu pi kam effect tu isi pi namar pila ayo kan kajing it. Bahkan ni ka jing it na ublay para banget. Nah keren ya ki bala ayo jing peniam ni ru. La sidan na prang pi kimpat sngau tu ba kan kajing it jong blay. Kimpat mat te kan kajing it blay. Pindalat na city skinong room nang pra pol wang Mdan ke isu ka bala ban penyaklat yang ana ka jing it jong ublay. Wang wat laki mensim baman. Laki angel. Lani ka ru
kanom la syu can never separate me from this love. Kanom la ban pen ya khlat yang anak anak jingit ka jong ublay. Kani ka diga jingit para pangit lada piyo ikani pimat ikani man la ka sngi ong. Man la ka sngi am pi sngo tu pi experience kalau ka jingit am pinadan sa kan ka jakar am ong pen syukaman pen syurki bat kam dan kan no bala pen sngo si fi. Kadang-kadang ngai itu ifi pengalamat ya kan ni masa itu ifi ngalayat through so many experience ngam kuat banyak tu dan kiai bangayat dari pengalamat ya kan ni dan bala manu bantu no ya kata jingsuk na kasa ka ru dan bala bantu no jingsuk na mar ngam dan insecurity kam dan syuk kata ka insecurity no abang iong ka insecurity mot kata ka jingsong ni yo jayu ni ting gi bahi ting yo kim gi bahi ting yo ki gi parlok ting yo i utanga ting yo ki tanga kata ka de insecurity pinamat kan finum dan syu ngala amat kan ka jing jong blai bangam dan insecurity ka security ka jing sania jong ka along teli do blai namar nga smoke tu bau kpa jong au bahabnang u i tenga compare la diki bri ki iet na kim iet compare la da ma ki nga keren kan ka video ru ma ba pin yo jing man toin rengam nga ba pin mat hi kata ka jing man toin video re dar pikran ben ya pikran ru kam effect renga bu ki bakran po youtube kran lai po jan kam effect yang na mar blai ngala mat ya kata ka jing iet yo jong blai di kan ka jing iet ka bawang pan dan apa nang jofi ki ba syap tiang mata na mar blai fim pat mat kan ka jing iet jong blai ka jing iet let's say pimat kandet pim pat sutu ba ka shiti u yo honest ka baning kong yo honest ka nang ka basau ka khat ka bakhat pra ko kong mdan shu ka jing syap tiang ha ka jing iet namar ka jing iet ka bajana ka shop no shabari ka jing syap tiang fi u briu la ne ka briu ki kemi ki kpal ne ukpa ki laban ai jing iet fi ki dan ki ba iet ru ki khun nang fi ka ki kaper ha ba ki ni ki khun ki ba yo jing iet nrengan ni thu fi wala ka taru kan ka jing iet ka ba ukpa wa ya ka khun dan ni ulak u aya ka tanga kam ya nu jor ba kan ka jing iet jong ublai kam la ra ban ya nu jor namar kin sayap no fi dan tangki kemi ki pa ki ba iet ba tanga iet ba ka lok ndala yap no tulak am isen ai ba itu ka tanga namar ba kali ka tu ka jing iet ka kut no te ka jing yap bandala yap am ani ngasai i ki beri am ki bamat ka jing iet blai kada kata i jing mut jing perkhat hi ba tengah khlat lani ha ba ka tengah ka khlat lani ha ba ki kemi ki pa ki khlat kada kata i jing mut perkhat bi namar balai ka security jing ki kadan hau tu tengah tu ka tengah am bahaba ki let no makiam ani kada kata si sai pi kada ki so si kada kata ki da yo pangru ada apa pimat kan ka jingit ka bajana ya bang ka jom ublayam pindah dan sa kan unu situation ru pi keman ba lara let's see pidang ya ka marriage ka ba e bham ta kata ka jingya kata ka shong kha shong man jo fi kata ka yeng long sam ha ba fi dan ki kan tat lot fi let's see fi shong ha fi let's khambun na ki senrang kasih jongi mo gi ba le syong ha ki yang kiao ngam ban ya fi ngata yal di ta ka jing ai jong blai nya kemen nomor blai ngong ngadan ka jing iet jong blai mo pat ho ni hap ba ngi sa la ka jong mo ni ngaburam ya ki kiao kurim jong ngaburam ye imeiru ring ya sa la ka jong mo idan la ka jong family nya string ya ni hot ki struggle lang ki ai jing ye ndrei ngadan ka jing keman pat ma te ong ye feel si pisa ki ha ka kan thairu ka le sa sing kia ne shinrang sa kia pisa insal pim yo jing ai ka di nam ta ka video pi bat pi ku slai on fi kan ka drive fi hadu ba picking clear ka drive fi hadu ba pisdang ban isi ma ye ki kia ku rem pi pisdang ban isi namar balai pim yo ra pim mat kan ka jing wat pi la le bahar haringa ong pindah mat dengan ga jingit belayam mangal amat ngai tu ipingam keren ni compare su la ki insult ifiru compare ki piwan sing kile komnu ram imburam ni ki ai firu pila mat dengan ga jingit pi mlet su ra shrapop
phim perkhat ra kini gile sile ni ngan penjat ka jing em ngan yu pinum long shu ta ngaya ya kata namar misyo ngalong kum ta parong wat mut bang sulong kan san ngala de ma ki jing ye bat namar jing tang aju penjat ya jong ka jing em tang na ka banta ki berio nari meta kam long shu parong ta mata da pi buram na pi le kum no na hayeng ki le kum no ru ani da ki parlok parjor ki nyau ani dan ki tu ki bangong ba ki bagi papet ya kan ki video ki balamat ya ki jingker khu lang ba ka jing em jong nga kran si sai kata hari hadin pi insult yang pili itu kana lam leher yang kim kata te yang amta hari kan ka video pat ka dai nam ta jong firu ma ai kan ka jing e sapat pinsa yo jing lat lu pi nari pi pet YouTube video sang pi pendon kam ri pi malai ni am mele kam piang ngam du nong hanu dan yo new blay uba ai kan ka jing e pet ka te ka sngi kan pen i fi hallelujah oh gosh ka itanat ba pi jing sai pi ti pet ka ka sngi ka bo blay ru ai no kan ka sngi takadaw ka kan ka jing e kan pi kalong very powerful kan ka jing it blay am kalong very powerful kalong complete ngong takadaw blay uang dan shu ka jing syap tieng dan shu ka jing syap tieng na namar blay ba pila yo ya kan ka jing it ka ba janai ngong there is no fear in love perfect love casted out fear film Q slay wat lapidang yat mata ka situation fear dan na pedang jong fi ibayat ya ka marriage ka kata marriage kata jing it so kurem ka ba kenter ngong pisus ngau si ban ngau pi play film yo mat no ikan ga jing it jong play ngan pen kot ni kan video pinum la ra la sti pi ong ngakwa ban ya kata ji ban yo ya kata jing it play ngakwa ban mat sya kum ba san kum ba pi mat pi ba ki kran dengan video ngakwa ban pi ban i kum ba ka do jong fi ka kaman bat pi mat sya kata jing it play film kuslai film ai kum ba fikran ni ngakwa bangar man mat lara pikwa para banget teks yang ngamla ban subah tailut nang di kumno bangayo pediang kani kumno bang experience kani dan ya pedang figi bela yo mat kani kila ayat sibun ka jingya ya ro try like share subscribe bang hoy amen ngala yo mat sang ngala ayat sibun ki jingya ki bang ngala dai ban yap ka jingem ki bela dai ban du no ki ban ngel ban penjat no sultan hari mentang ayeng na khlani na mata jong fi ya ro try fidan kum kita like subscribe but share kani hari na benta ka jong figi barang ya kan ka jing terkong ka jing em ka jing sojat ka jing pidan ki ai bar khat binan ga spa ko binan ga indai pia ka jing bom suk menta tak singa ai u number phone ju fi ni Facebook bat ha YouTube ngan sai u number jonga sa sim itu number jonga wallet phone yang su text namar balai ki ba phone yang ki phone da ki pau ngut ki beri si sngir ki phone ngamla reban syukran abang ani kan fi ngamla ban penduai fi tang dap rekam ngam julek dap rekam ki ai kitu ki bala phone yang ki bangala phone ya ki ngam julek tang dap rekam namar ngan sim ngan skran si minit ar minit fi kam menton re la pi phone yang aru pi yo miss call so ma tang ngamla ban sim rengan saf call ya fi pat ngan sakran fi pin sayo ka jinglat lu sai kai fi pensayok pediang ni pensayok mat yang ni jing like dut na menta ka buram jong try ya ro ya u try hallelujah congratulations